Kalong ke bas ngau sirkai bat ke bas ngau si bat kalong ru ke bas ngau sen sisa hadu kata haba perkat yagi para Kristan ke badon hakalang sodong jok ni ke pertai ki bamat ke jing tenju ke jing jenjar bat ke jing sya penci tombeng bat ke jing sya penyap ki balai pojat bat lai po rukom tang namar ba kilong ki Kristan ni kilong kita ki breu ki bamane bat pendon burom yo oblei ba im kata Yesus Kristus. Oi habang ya phai sepang ke jing im kum Kristan hakane kejela ka ba jongi kejela meklaya ngilong sisa kita ki Kristan ke badon bok bat ki ba im ke jing im ke balai lut bat ke bangila bat sakri bat mane bat pendon burom yo oblei kat bangi mon hendrai habang ya phai ki ba bun ki jaka jong ke perthai ki ngi ba ki por ki ba menta ki Kristan ki myo su ban mane lai lut yo oblei bat ki hap ban ino le ban cha thang ye ki ying ki sem ki jongki ye ki ying mane ki jongki om tang kata handai ki hap ru wat ban IT la jong jing im tang na kada bagi de ki Kristan bat bakim kwa ban len no yo nong pen im jongki te suab ni ya saprang ya kane khubor na karpat ye phi wei pe wei barok kat ki balong kita ki Kristan sobha ba phin ya duai lam nak benta jongki para bangai jakalang sodong jong perthai ki bamat ki jing ki jing jenjar ki jing tenju ki baharu kom hakini ki sngi bat ki por ki bamenta kerpang Kristan ki badon ha po kari Mosambik kari ke badon hajan jong kari South Africa kat kum na katolong khubor ke bala yo lum dang hakini ki khendiat sngi ki bala lek no long ba kawai ka kunhun king atiar la ne ka kunhun sengle no ka jong kanyam Islam ke ba ki khot ka Islamic State la ne ka ISIS kala penyap na ka ba khrai khli hadu lai phongut ki Kristan jong kari Mosambik ki balong tangki rang ba sudah kelam do don daw ru hnrei tang namar ba ki long ki Kristan ki ba scam ke jingai ke jongki ho oblei bat ki bom tre delele ru em ban ino la ne ban phaidin no oblei ko ba ki sakri ba long bi ki la thang ru ki yin ki sam jong ki Kristan baro bat kumju ro ki yin mane ki jongki ha ka bai Kristan kim don su tang ka yin ka sam makin song bat ko bala pelong ki ba kin hap ban sudara da ki yin jain bat ban thia ban dam la ne ban sa kat seba lap basam ka jaka ka ba ki yo bat abang perkhat sepang ka ne ka jing jel se kan long ke bas ngau serkai haduk tata namar kini ki leno ani ki ruking atiar haba ki wan ban her thmai ki sinong ki thau jong ki breu ki penyap ki rangba bat ki senrang baro andrei ki kidnap bat ki penlong sek slip kham tam ye ki tu ki samla kan thai bat wat ye ki long kmi ru kumju bat kan ne ka long ke bas ngau serkai sisai ka jing le jong kini ki leno jong kaniam Islam ka Islamic State bat kan ne ka jing jel ong banadu ka snam 8,000 khat nyau kini ki leno jong ka niam Islam ki juyai le kini ki kam pentrim hakane ka ri na kapor si kapor hendrai ka basong si kalong ba wat ha pedang kat kane ka jing syak le ben ba ka jing syak penyap ben jong ki Kristan ka badon hak po jong kane ka ri Mosambik hendrai don pade na ka liang ki new channel ki ba kham he ba pau nam jong parthai ki ba kren sepang kane ka jing syak le ben jong ki Kristan bat ka pen skodiau su yangi kalong ba wat kinong yalam ni kelidari ba per jong kiri jong pertheru kis ngap jar halor kane ke jingjia ke basel khai ke bala jai Kristan bopli ke bodon hakane keri te na pata kan por ngan penkut no suang ne ngan sia pat ha ka wei ke video bat na karpat ni pirada kisno ba kalong ke bodon kam so phasa share lam si wei bat kum juru wat num klat ban bu lam ke jinwai na ka benta kini ki Kristan ke bodon hapo jong kane keri